We welcome you at Mahatma Gandhi University for new academic session 2018. Call at 8800-398-794. Daka jing sngo pitar ke bajur, halor ka jing ay kunturput, daka Sorkar Assam sekiput kisam jong ka jala Meghalaya. Haki benta jong ka raj nongtung Bhoi district. Hakaba ka Sorkar Assam, kalalik banbu biang saya ka sainbut Pynieng burom, sha West Karbi Anglong Assam. Ya ka balabu hakawai neki jaka jong ka snong sabuda. Menta kasngi ka Khasi Student Union Eastern Border Area hakajing trelang ru kinong yalam jongka North Kasil District Unit bat kinong yalam jongka sengkimi kilalik ban Pynpra no sendon ya katai ka jingtho badru banbu da ka sainbut ka bakado bakane ka caka ka hap hapo ka snong sabuda rai nongtung Bhoi District Meghalaya. Layo jingtipru ba ya katai ka sainbut Pynieng burom da ka Sorkar Assam labu lengba ka Karbi Anglong Autonomous Council jongka Hamren District. Kane ka jingkut turput jongka Sorkar Assam kalanang yaja nakapor sekipor Sya kibenta jongka jela Meghalaya, badru wat hakibenta badangdon hakajing ya khajia. Hakane kajing lek Pynpra ya kate kasainbut bala Pynieng daka Assam, nakaliang ka seng KSU, laya donlang da usamla Stevenson Kharkrang, ubadei organizing secretary jongka Khasi Student Union North Kasil District, usamla Banjob Lang Maring, presiden ka KSU Eastern Border Area, usamla Edmund Shadap, presiden ka KSU Rajnongtung Unit, uba Vincent Makri, in charge ya ka Eastern Border Area, usamla Rally Star Nong Spung, ubadei Environmental and Cultural Secretary ka KSU Sengkemi. Habaya krempat bat kinong elam ka KSU, halor kane ka jinglek Pynpra ya kate ka sainbut, kilapan pau ya ka jing sngobitar ka baskat dei halor kane ka jingyai kunturput jong ka Sorkar Assam, nakapor sakapor. Bat kilapan remjur ya ka Sorkar Meghalaya, ka badang ya yo thia thai, klem dala ban chimkhiai halor kine ki jingle jong ka Sorkar Assam. Khamtam ka Sorkar jela kalale kledru wat ban phaikmat shaki jing baki paiba ka thain khaput ki jumat nakapor sakapor. Shushu hakabai dei bat karoi kapar nakaliang ka KSU kalakan thak jur ya ka Sorkar jela bakamla ban phaikmat shaki thain khaput. Ba haduk menta ki paiba ka te ka thain kidang saadin hi habaro kiliang. Watla ka Sorkar jela kaladep ban thau wat ya ka komiti ka pakarpang ka balatip kum ka Interstate Border Development Forum ka balamang karpang nakabenta kilat penroi haki thain khaput. Henry kane kam semlala ban le tat hadu kini kisngi. Nakaliang jungi kaseng hadin mingil jung tip wan nakaliang ka Karbi Anglong Autonomous Council kilawan bu ya sainbut ha po ka snong sabura Bhoi District Meghalaya wadang hap put usam jong gari khasi jongi nakaliang jungi kaseng ngidap ji songkhia haju upor ka penbitar ngi kum khat jong kaseng manang ngi wan hakani ka jaka ni kisngi memda kisngi ban weng no sendon ni sainbut ban akaj ban bu no sendon ya ka sainbut ka tho sabuda Bhoi District Meghalaya nakaliang ji kaseng ngi songbo penpau ba ka jingle jongka West Karbi Anglong kamdei chu kasin ka menungkong handai ka dik sin ka ba nakapor sakapor ki ju le ban bu ik sainbut ban kamnong genti ya ka jaka badang hap uput sam jongka Meghalaya ba ka ju upor kani ka jingle thambor jong West Karbi Anglong ka kamdei chu kasin ka menungkong ka ba nakapor sakapor ba ka ju upor ba kaladon lu kapor ka mensyua ba kilawan mensna ya ka school nakaliang jung kaseng nakapor sakapor ngiju persya habe dei kani ka benta Je abai de ba ka government pada kam la simkhia menta manpai ki jing ke putusam khamtam ka jingwan kunturput wat jong ka Sorkar Assam halo kane nakaliang kaseng pidon ie banong nakaliang jung kaseng hani kapor ngi da karpat jur ya ka Sorkar jela khamtam ya ka district council baki dei ban phai khmat hakini ki area ki jaka ki bahap apo ka border area wa nakapor sakapor ki jumat ikni ki jing ki cha chombor ki cha le donbor te nakaliang kaseng ngi da karpat jur ba khamtam ki district administrative ba nakapor sakapor ki jutip hiru badan kini ki jing cha le donbor hai ba nakaliang jungki kim judan kanu ka lat kanti ban chimkhia ban yada ya ki try muluk ki ba sa kani ka jaka kejongi to nakliang ji kaseng kani kamdi shu ka ba dangja dang menta sisien de belajar man kapor sakapor but pen mau dang ha kini ki benai ki baladap kaladon kawi kesanbut ba ga bu nakliang juga Sorkar Assam ndrei nyemlak mentip nagno gadau kata kesanbut kala suja no bersak menta sien ru ngi ke jumbu biang sa sien ya kena kesanbut bat ka ba la penbitar ngi keseng kalong ba klem ka jing ken jok tin
ki bos sensyar jung ba ngitip ha kene ke area kadang de po ka disputed area ka ba jing ya kajaput hapdeng ka Sorkar Meghalaya ba Assam ndai claim kono no ka jing foktin ya ki nong ilam snong aga snong sabra kilawan ban Pynieng bianya nek sanbun bad hakne ka sngi hala ni ka sengi la let ban jenrat no ban Pynpra no ka sanbut Sorkar Assam bad ngithung bujilipat na sanbut jongga Meghalaya sabuda right nungtung Bhoi district Meghalaya. Dan mun lawan bu ya ketika sambut jongka west Karbi Anglong kumbalai imen ne. Kat kum ka jingtip bangio bat ba mentala kumba RTOA keladon kene ka sambut. Bat hagju kupor ngai pak sno ne ne kru syaka government of Meghalaya ba kan shim ya jingkit kli ba kem kine jingja kem desu banjan ne khmat. Bat nyida kentujur ya ka district administration ba kindon ka jingkit kli ya ki disputed area lane kini ki ka khaput ki jungi Omtang tang balai I ba omtang ba ka don ka encroachment nak kalian government jong ka Assam ba ka Meghalaya kam sim lala ban kumbej adu menta ndre ha bai di bat jing sadin bikini ki jong ki than jong ka Temri Bhoi ba de hapo Meghalaya hi don ie banong habide bune benta kumbang itip aki Sorkar ka balalej keladon ka interstate development andre nyipej hadu menta kam doni ei kata ka development hapo ki khaput ki jungi ni abangiyat kam showroom nagne ka jaka nagne shnong sabuda ki bubun ki shnong ki ba sadian hadu tata habide busurok bat kumju ki school bat ki kwe ki development ki ba shnong ki thak don hok bunyo bat ngitip ru bas dang ha kine ki snam boladap nagliang jungka Sorkar Assam kelapan senge nam ta bendring elektrik lane puslat chete po ki shnong kaput na kaliang jungi keseng ni dawa ba mardor ka Sorkar kadai bentun baik no yo put Assam kalade ban pentikna no yo put Assam habide bat ka Sorkar Meghalaya ba Assam bat hakju ko por ngiwi ba kajing tre borba jong ka Karbi Anglong Autonomous Council dag babu ro ye bubun tili ki checkgate ha kapor bami sensar ba pniap ye kinong rap jungi te ngadawa ro bat ha kan mau mensyua ngila bu teng ye kamerundum hau CM ban ong ba piru nagliang gar council jungi nagliang ke HADC ba kan simkhia ban tuklar lem ya ka jingle jong ka Karbi Anglong Autonomous Council bat kumbang item ba ya kene ka sanbut ro la tho la jingarap jong ka Karbi Anglong Autonomous Council bat ki ngi mene ka don ru ka sanbut jong ka Karbi Anglong Autonomous Council dua di jong ka Forest Department ki bacek bakrong ki kali bandrung shanish po ki yogi hat ki jungi ni ne kaliang jong ka right nong tung circle ni sungukhia bat ni sungu yo mensiam ha ka jingi don lang ha ka jingi senran na kaliang jong ka central body bat district na kapor kum ka jingi ka bai kendu hang ne hapor right nong tung kareng nong tung itip persya ba ka dei sapo ka Bhoi hanrei ni hagajingwan juga ni sanbut ngiru nilas sungudu mensiam hagajing sisa kinong yalam jingi kinom lei ei tangba hagajing ya trelang harangkat jong kiseng bat unit ki circle bat central body ngala ban rat ingkong ya kani ka jingwalet thombor nakaliang jong ka Sorkar Assam habide ka Karbi Anglong te nakaliang jungi kum kaseng ngi kerpat jur ya ka Sorkar jong korat sangma ubayalam hagani ka por ba menta ba unsim kia habide bet kanika jing khajaput namar katkum gi jing kular jung i banang kapor kinak peca hag jing sya kala don gi jing kular ba mau ulong kum nong yalam jong Sorkar ka bamenta un pun baik ye kiput kisam ki jing ja ka bang sudep ja shalang pi gi jing sya nyun ben ki khasi jungi om tang halang pi henrei sya kani ga ka jungi ru na kapor ngi sya pendik namar kinumi khmat jungi kimsim kha light no tang kiseng bai dei ba kan ka jinglek ke jong menta ka singi hato kan don kan no ka jing ta pat ya ka sungsuk sungsungan jong ki pai ba jong kan ka than lada ka Sorkar kanum simkhia kandon ka jing khaja namar ngi parajat benriu ngimla ban penbej rei ka Sorkar kan haban simkhia ban penbej ya kane tikna bakan don ka air ka jing ya khaja kan mi nalor jong kani ka jing pen prajungi ya kane ka sanbut ya bai dei ba kata nakaliang ka seng hato kan don kan no ka jing pej perman lem hai nam ta ki pai ba ki ba shong kan ka than nakaliang jungi kum kaseng right nang tung ngiyeng skam hakarteng jong kaseng banyada
ya ki paradok parsnam ki badon syakiti tan la kumno wat ban IT ya ka jong jing im ngi ha ban IT na benda kari na benda ki jaj benriu lejong